Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingkhot ka jingwer jong U Trai lyngba ki jingpule mynta ka sngi ka long, to long kiba kloi ban shah shitom na ka bynta ka hima U Blei. To long kiba kloi ban kohnguh ïa U Trai, ba pyndep ïa ka mon jong u. Lada ngim treh ban pyndep ïa ka mon jong U Trai, nangta ngi ïai leh ki kam ba pynkhun ïa ngi ïa ka mon la jong, U Trai u ong ka don ka jingma. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Ephesus mynta ka sngi, ba ka kren shai kdar ba ngi donkam ban kohnguh. Ki khun ki kohnguh ïa ki mei ki pa. Wat lada ki khun ki la heh, lehse ki khun ki la don la ka jong ki ïing ka sem, ki dei ban don ka mynsiem ban kohnguh ïa ki mei ki pa. Ki dei ban burom. Ba nangta ter ter u dang ïai bteng ban ong ïa u shakri bad u kynrad. Ka dei ban don ka jingïadei kabym pynlong ïa u kynrad ban leh beiñ ïa u shakri. Namar balei? Ka duk ka duwai, u shakri bad u kynrad ki dei ban ïeng ha khmat u juh U Blei, u ban bishar ïa ngi katkum kajuh ka jingthew kaba u la buh na ka bynta jong ngi. Te un ym bishar ïa u kynrad la ka jong, un ym bishar ïa u shakri la ka jong. Namar un peit kumno ngi pyndep ïa ka mon jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Te na kata ka daw, ka jingkylli jong ka gospel mynta ka sngi, hato tang khyndiat kin lait em? Ka jingkylli ka long kaba shong jingmut. Hato tang khyndiat kin lait im? Ka la don ka jingsngew hapoh ki apostol, ka la don ruh ka jingsngew hapoh ki Jiw, baroh kiba pule ïa ka jingthoh bakhuid, ba kan don ka jingbishar U Blei ha ka jingim jong ki iwei pa iwei. Lehse U Blei un ïehnoh bun ngut namar kim shym la pyndep ïa ka mon. Te ka don jingmut ba shisha ha kane ka jingkylli. Bad hato U Jisu u ong, haba ki kylli ïa kane ka jingkylli, haba la buh ïa kane ka jingkylli, U Jisu u ong, em, baroh kin lait im, em. U Jisu um shym la ong. Pynban U Jisu u la bynrap shuh shuh da kaba ong, pyrshang ban rung lyngba ka jingkhang khyrdop kaba khim. Bad u ong, tang khyndiat ngut ki ïaid lyngba jong kum kine ki khyrdop. Te U Jisu u dang pynskhem biang ïa kata ka jingkylli ba tang khyndiat kin lait im da kaba ong, tang kiba kloi ban ïaid lyngba ka khyrdop kaba khim, tang kiba kloi ban ïaid lyngba ka jingkhang kaba khim, ne ka lynti kaba khim, kin sa lait im. Nangta U Jisu u dang pynshai shuh shuh ïa kane ka phang da kaba ong, pynsa ïeng habar bad pynsa tied shi tied ïa ka jingkhang ban plie, hynrei U Trai u ong, u kynrad un ym plie bad un ong, ngam ithuh ïa phi. Ïano U Trai un ym ithuh? Ka duk ka duwai ka dei ïa kum kine ki briew bym treh ban ïaid ïa ka khyrdop kaba khim. Ka dei kum kine ki briew ki bym shym la leh ïa ka mon jong U Trai. Ka dei kum kine ki briew bym treh ban ïaid ryngkat bad U Trai. Ko hynmen ko para, hangne U Jisu u kren shai kdar ba yn sa don ka por un pynkylla ïa kiba bha na kiba sniew. Ngi tip bun ki jaka ha ki gospel ngi ïohsngew ïa kane ka phang. Shaphang san ngut ki theisotti ba bieit bad san ngut ki theisotti ba stad. Ngi don bun ki jaka shaphang ki nongot, shaphang ki jingkhawai bad ki nongot. Ka jingkhawai U Trai u pynkhreh, hynrei ki duna kiba kloi ban rung. Wat ïa kiba la rung ruh ki don hapdeng jong ki ki bym bat biang sotti. Te ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka kren shai kdar ha ngi ba baroh ma ngi ngim lah ban lait im lada ngim ïaid bad U Trai. Lada ngi jngai na U Trai, ne ngi leh ïa ka mon la jong, U Trai u ong, ym don jaka ïa kum kine ki briew ha ka hima jong u. Ba u Kynrad un ym treh ban plie ïa ka jingkang namar ba um ithuh ïa kiba thied. Ym dei namar ba um lah ban plie, u lah ban plie, hynrei ka daw ka long um ithuh ïa ki nongthied. Te kumno ngi lah ban pynithuh ïa lade ha khmat U Blei? Kane ka long ka jingkylli kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban kylli man ka por. Kumno nga lah ban long u khun uba jan bad U Trai? Kumno nga lah ban pynithuh ïa lade ha khmat U Trai? Kiei kita ki dak kaban pynlong ïa U Trai ban ithuh ïa ngi, kaba khadduh ka duwai? Kiei ki dak kaba don? Kiei kita ki dur kaba nga dei ban don? Kiei kita ki sur kaba nga dei ban don ba U Trai un ithuh ïa ngi haba nga khot ïa u, haba nga ïeng ha khmat ka jingkang jong u, ba haba u peit u dei ban sngewthuh, hooid, une u dei u khun ba ïadei jong nga. Ïa u nga la sngewtynnat, ïa u nga sngewbha eh. Kaba mut nga dei ban don ka jinglong kaba lah ban ïasyriem bad U Blei ha ka jingim jong nga. Nga dei ban don ka sur kaba ïasyriem bad ka sur jong U Blei. Nga dei ban don baroh ka jinglong kaba long kum U Blei. Kaba mut tang lyngba ka jingpyndep ïa ka mon jong U Blei nga lah ban ïoh kane ka dur, nga lah ban ïoh ïa kane ka sur, nga lah ban ïoh ïa kane ka jinglong kaba pynlong ïa u Kynrad jong nga ban ithuh. Te ngi dei ban long kiba kohnguh, ngi dei ban long kiba pynsngewrit ïa lade, ngi dei ban long kiba pyndep ïa ka mon jong u ha ka jingim jong ngi, khnang ba U Trai un ym kyntait ïa ngi khadduh ka duwai. To long kiba kloi ban ïaid ïa ka lynti ba kiew. To long kiba kloi ban ïehnoh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. To long kiba kloi ban sngewthuh ïa ka jingbha na ka jingsniew, khnang ba ngin ym ngop ha ka jingtynjuh ka jingpynshoi jong u bymman. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi ba ngin long ki khun ba don ka sur, ba don ka dur, ba ngin ïasyriem bad me man ka por, ba ngin kloi ban ïaid ïa ka lynti jong me, ba ngin jied barabor ïa ka lynti kaba kiew, ka lynti jong ka jingshitom, ka lynti jong ka diengphna. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.